ki gani bek tanggung no ban penbi ban penthame kenang balai mangi ki pai ba ngin sha alam bagla bat ba kandon jimentoy election ola pun ki noi kai ki ba penskoinga ani tangkum turu da pensitom yang gini noi kai ban hatan lek seta sepok maran student bala penbek kadon gajingya sela kumno ban penpoi yaki noi kai ko ki pai babi the voice of the people party kanum ko aburam habaka ai ganu gajing shagri upai ba ban pensitom mi upai ba noi ban le eke kam kabangi dei ban le namar kata rangi kwa bau pat ba un sko tu shai yang ini gajing persang nang ta kamat ka basau kabangi nilabu agadi ka kotling kedot kadai ban sani no ka penjalan ya gitu ki bala shong that hakakam sarkar ban penjalan ya ka por shakri ka jongki ki bala shong that ai ken shong that knang bagatu ka kam kalong batli bala ban penrung ya ki wei pat le si ko ki pat ba ngi don kam na bar kata rao ba pipin sngoto kani rap ki samla wat kam wat jam kam tam haki por kedro kam ki pementa kabasan kalong ban pene ya ka kendau ka jo pat ba lani kita ki jagarat ini ki sigra don ka jing di lilam iki jagarat da ki nong sinshar haki rat haki snong haki hima o don ki basdang nong kata ka district council kale ayo ba ka dei pet ka district council narus nam arbusan kala penmi ya ka notification bakino ki jagarat non sinshar rat lani ki sim kim dei ban ai shano lani ban ti shano lemda kilayo bor bat jimenjur na ka isi jong ka voice of the people party ka sinshar hangte po ke HADC ngilale ngikwa ban pene igani ka kendo ka syap namda kinong shong ka jagarat ka Klaus nong, ka jagas nong, kamdei jong ramba snong, lani jong komiti snong, lani jong imrat, lani jong kami, kadai jong ki kon ki hajar, ki badan hatu, hagatu marat, nagam ta begini benta ban snaying, lani ban penangkam, ya ka ege jimi, nagatu ka jagarat, lani ka klaurat, ndai benta la jan lulut, ki klaurat, September boy sati, la shudi patar, watching bam de hok ban yo jaga, hangane ka jaga gaji, ka bang mangi utrai sika, ngim don jaga, tinamar kata ni weri ki patba, ki ba kwa ban penne, yang ki jagarat, bang ini mi patba lang ban ni, ngim tiar tawer ya ka sekretariat, ban pendo, ya ka ni ka jing di liam, ka jing di sat, ka jing di to, bat ka jing Dido yakini ki jagarat ki jongi dan ki baitu inga kau baden hadin katu ke meeting hamat peran lakham tanda kini kinong yang rat bakini kerennya ke jaka mata ngom dei tang ban pentanda nginda pendu no sendan ya ka jingdi ki jagarat lara dei kam don kam bandi ki jagarat don kam bani tiplang dikinong song jagarat lumira darmarat Yara ilang hangta bagi kwa ban aino yang ni jaga sarkar lani ai kan ni jaga shata haga dor ka kumta bat malang nong song mana ki kliwi ni yo mar kata ka de belo haba shit haba shy ndai ban tip tang utau sodar rat ndai ban tip tang kata komiti ndai ban tip tang sim namar kata dau ni kwa ba phipin smotu ka jia khon ga ji kam dai nam ta ka jiman toy ka jongi ka dei nagamta jang ki patba ki bani hak banyo benta na kata ka jagarat ko ki patba bi kilong swa ban swa kilale ka ba hatam nam ta kilong din mandir kila sandur bandam ki jagarat kila sandur bandam ki taknong kila tentang batin ne na kamta ka pateng paket banwan kini menta ki mul ban dino ya bro hatong in singap hatong in pegang ni suot ni song bamlari em kabor ka syong hau upat ba ni em magari sensar pat ba kami kajing penkre kajungi bangin tiar tawar da sekretariat kami saisien ban pini yakini kinong sensar kajungi ya kabor kajo pat ba balaro pat ba umi renti ban tiar tawar da sekretariat ngin pendam tetong yakini kinong sensar ke balik tambor hagani kari badaga jela kaji kram gano kajing ya trailang
Nama don bi thu na bagi ti ba sang thong ni ka wa omiam la ni ka dam sai la thiet ti ki hespa ki bo ki pakhat ni bore bore ko ki pa ba hana ki ong kum no oh la ni wan ra ai ki hotel i thau kam thau jam ya ki khon sama ki kam yo ki thau halal kun ki na lam cho voice of the people party nim kwa ban sukno nim shua nim kwa ban sukun tho nim kwa ban kran pala ji ka ban dei ban kran lai lam ni na ka ji tip lam ka ba pha ko ki pat ba shwa bangin kran ba shwa bangin ki ya no bono ngana wa jing tip na ki tei ki artli ki hotel ki barang submission menta bala tip kun kerteng kun kata ka Vivanta kata ka Marriott kun no ka penmentoi ki konsamra ji ka yo kam yo jam kani ka nong kay ka pangako akan YouTube iki pat ba hagan ni ka por ka pamenta front office department kabumot pa to benta ka bahakman jang manager mo to ba kam mo plaso to ba manager supervisor ki ba batay ki ba penpek yagi bumon ki kam manumayo outsider ham sopa manong outsider kabumot kibanabar outsider kibri kibanabar receptionist batok kateng barung bamipat ki lokal ki jongi sngap kakam bagi ayin housekeeping department kabaripat nang taka housekeeping department nomor kala pia agi department mafair agi tege hotel manager and supervisor outsider room cleaning and maintenance penkot kamera kikna ji lokal laundry service kabdi penbiang ki jan ban penbek ban sat ban penkot ban penitrat outsider uniform room jakabu uniform ki lokal public area cleaning kama perko je jaga barang babi paiba ki jongi ki local food and beverages department kama ka pam pada jaga babo ini jingdi outsider tragiting ini jongi yo ki bamlut yo ki dilot ki bo no de ki banaba nang the food and beverages kitchen ka jaga kata ka jaga shed kama ki bo ringkat bagi da ki jingba magna ki jingdi baro kiba naba outsider sales and marketing outsider finance account department outsider human resources outsider engineering maintenance outsider hey kita ki jungi tang kapun ko sa bat kliap ja haba kunta kata ka de jingpun to kam yo ja iki khon nikti ki jonga ki jong pi ki jongi ki apani trei ti kiam ki barip kakam he ki khraja chuna saga jurang kti saga kran tomet ki jongi ham sha ukso nong banong e namar le yo do kam maka perthai ko do kam hatoni ham tum kata de namar kata kadao ko ki pat babi ki kali kamai ki Torres lu ki mana Asam ki mana bar sakano penbe jingi ko sarkar MD kanba pinang persang man penbe yu pai ba katangin nang mi man pensay yu pai ba banong ipi ko ki pai ba the voice of the people party kamdei ba ka shukwa ban kentho ya ka apalin mero teng hamale ikam bha osmo phla pide ikam bha minta lada hangni hapo umsning jarkhat udan wi nong to kapisa layo khum ksel lai mi ya kata ksel iyo no e kata kapisa nyen ai khuble itu nong to bola penpai kata ksel nyen ai khuble itu nong to bola penpai ya kata kapisa ladam dei bala on penpai ladam dei bala on penpai tak ksiar kita ka pisang
kini ru phimot ang lom dei babi ke PPP kin le te priu mentang dai nam dei pai ba nien mala patin penbiek yang pai ba sang la fi along kum sakayos ubaong siteng laga jindon jongangan sami ki bedo bat ngan siu pat sausya laisha idei lada don ginu ki bekeno bang dei pengi dia ro lada dia pengi melap lada dia pengi meki mengi dan ko ki pai babe nawar kata kadau ikwa ban pen smotu bangi don kam ban smotu yakini ki cima ki bab tawairu kamat kabangi ikwa kabangi yau kolong bari ban sange no ikini ki kok plan bagi simen plan yang mentah namar ka jungondra ikini ka penjat ki kamariang ki don ki ilaka po East Gentiles ki basatang katongane ki nomlong syur taman syong briru kumnongin sipikan yang haba nong sange no yang mentah pernah bang sange kaperni kalau kumno hadu mentah ngiyo ya kanam kaptum ka report kepada mission lagi ni skiling ba ka RBI datas lani kata ke Reserve Bank of India ka PI ka jilong jiman jogi jela ka jela mi khalia kadai ka jela ka baduktam hagitan satai lambi ni mundur ba phiu pat ba kami ka spa bo ble na terpu dan hamru spa mizo ubadang tanda kasih ni don ba dogyong ni don ba motion ni don ki jaga ni tanat ki kshat jaga ko seiso ni long kamban yeng scam ni don kamban kema baga kamban yeng scam ni don kamban kema baga jimi jo boys of the people party kalong ban pelaj ya kejat bener ke odan giba ngalai long me Emily lai long udaya ko ami surak kajat bener ke deman ai go yo play bawa hadirin bagi long Emily rungidang mi sya surak bani tur ba piu patba lada di giwi ke long Emily ti syam gidiang baik nanam daine lada di giwi ba long Emily long hiar surak syu ngite dai nyam petir nyam lang lele bo patba namal ka thong ji tolong bagi yeng ban ai ki shakri yo patna kamat ka basau kabangi ni bo hangani ka dai mardor ban sedang ban wa ki priyo ki bandai ban syang hangani ka rigji ki beri ki nawai dai ban itho no ai badai ban background no ai ki nagani ka jela ka ji kalau don kerja keep bendera ni kita ke foreigners issue nado kat kendai Spanyol pemandai hamni hajla Meghalaya kalau don ke foreigners issue Assam nado ki kat kendai Spanyol pui Assam din jong kerja ki menderi kalau mi ke Assam akot hagasnam kat kendai Spa Prabusan badang kata ke Assam akot lain menjur hapren ke sorga kita ki noyaki bagini kinongway kibarung sya ka jela Assam bagini kinongway kibarung sya ka jela Assam hadin jauh nyopwe kenumra ban kenthop deki ban plong ki traishnon hapo Assam tang gitu ki barung aswa ka nyuhwe barhang ta ka akot lamen juru bade bar ajida ya ki tribal ki trai ka hapo Assam keladon ki jing persang lani ki exercise ki ba sarkar Assam kelale barha Assam latip kanu tau nangwe udon Assam latip kanu tau nangwe udon banya ka jingdan jom gindawe Assam layak tu ha assembly hapo ka Assam assembly bat kumju hapo ka parliament hapo ri India bat kat kum ka
estimate lani ke jingken jong kita ki Norway kibadan ha Assam la yathu hapo assembly barpo parliament bagalong kumni bagata ke jingdon ke jongki kalakiu kapni bagata ke jingdon jong kita ki Norway lani ki Bangladeshi hapo Assam kakiu bet nagawe kasnam shagawe kasnam Kiong ba ka jingdon kalong kumni naga lai pu lai lak hagasnam khat khandai spa khandai purai kala kiyo shaga sao polak haga khat khandai spa khandai prinyo nangta naga san polak haga arajari we kala kiyo shaga prapolak haga arajar khandriu kadon ka jingbu jingken ya kita ki Norway ki badan hapo Assam ngitip kanu ki Norway kita naga jela jongi ngitip nomor kam simla don ka jingbu jingken ka jingwa ka jing tokit maka jing persian ban belo iki naga takari wala naga dan kata ka sarkar India ko ki patba komolong hakiwe ki jela ko ki patba bi ni don ka mantip nimni gon snuskan Kisamla kisiu kilek syapoi chamati banlet bancek yang jingdon kita ki pelajai kisah peniap kisamla garu kilek cepora jabala ban peki ke jingtrai mau te syapto lene trai pian kisah peniap ni kwa bagan poi hadu rendang bangin up hadu endal poi hapo khosiu lene tingkong ying Namar datang idon kam, namar kumpangalang mata, ka sarkar Assam kanile doyak banyakun, ban bekrat ini bamde hokshu, ban syong apo Assam. Shanungi ni ginle. Hato ginle pai, sa Bangladesh. Ne ha kini ki jaga kaput ke jungi. Ha kini ki sni, kilawan gibriu na po mausikar, kilawan gibriu na po lapangap. Bani thu bagi karne peli kisna ying kat baman hapo mausikar kaba mangi try muluk niamyo ban shna kirap kat baman kaba mangi try muluk niamyo ban rep lapangap kalade ka porap niamyo ban rep niyo uchim nastar wong na kabanta ka shomsuk kabha ba pinum rep la ban shomsuk abaka tpo ka thli la nilade ban yo yung sarkar Lani uchim sa pada gunung, lana hipen thot igi nong rep kerja, kumbang ilai penbait, bamdai ben penthot ngan hapani daga por, hendrai pa man igi nong rep jungi. Ko ki pat pa, dai namar kata kau, ngilakan thobru ya kata kani kamat, bagi di benai jeda martor, yang ki priu ki jungi, ki basong, hagi tu ki jaga kaput, ki basak pentrim, ki basak pensmit, dan saat kali kita ki mat, ki bang ilayo, kajing ut, kajing kerpat. Hadirin bagi penbanai gini perat lagi mat berkawai gini kiong balai tim Greenland 6 tahun doyong baik yo tau boyo ti tang bati mangi baju trai gini kam nyim yo show gini kam ni dia paham dei ila sya shito mentala bonsnam namar kata raw ni ki tenge e ganiru baga sarkar ka dei pentinga bangini ki do patba ban pensau sya ka sarkar India bagi bri gini ki batrai haki kam doyong di barit ki baria ki babon menta kala sya Shitam la ponsnem niamla shobana dan kamat pre kala kaliti bat kumjo ia gitu kibatrai hagibati mau tisha namar ta kami shipol tali kita ki mat jingdawa gaji ki jingpen kre gaji bangin care tower ya ka secretariat namar kata raw ko ki paiba ni wer ya ka judgment re wer thamta mi ki bashakta hagi ki mat ki jinge bagin mi kin nom dai ban shakti Ken mau lada pi shepting ken shim kabu yabi ane apa pieng banyak punya laga jong hok lada pimyo manta lashai pinyo lada pimyo lashai lashisni pinyo namata ngakwa ban kintu yabi lai po pras nem ngala ai ya kapor ban shagri ya gajat beri lai po pras nem hano manta Larang amyasya ban nganum up yang aba kum gani kapor ban pinsgo to ayo padba
nginamla banyo ega sinshar ka khanar ka bakhut balar ngimla banyo ega sinshar ka khanar ka nginamla banonra tla haganegari ka ba ide ka jing tenmar ta ni ka por ka bamata ngan penjrong shu ega jingkran ka jwa andre ngai were pi kemaulam mengi ega jingdwai ka jingpi nyenyai dwai nyenyai ya lam ega chapre ka linti ka bapha hagalinti ka ba play usmopa knamo play kurkupat sai sin ya ga negari gji nim persha igino no ki kam ki ba kin trei ndai tangoi ki kam ki ba ki priu ji kin trei ki kam ki ba ki kon samra ji kin trei ni ko akan de ki kam om ki ba nilam shaga ji sniu ka ji chot ko ki pat ba ka ta ga de ka nongrim ga ji lapin yang nongrim lapin shang nongrim lani lapin yang ya ka voice of the people party hagi artli ki paya ki ba klan upaya jonga sinshar ka kharar ka bakhut lani ka clean politics par upaya ulong ba upaya bangini me penya ka hot jongi ki long try muluk ki try jaka em ngene me pen dal lele ru em dai namar ta ka dau ko ki pat ba ngidan kamban wan shiki changayo ngidan kamban lek shiki shnong ki thau banang ei pin sngau tho i ki pat ba kem dai ban pak men hagini ki singa kli hoi shongkai ki long kmi ki rongba ngong to ngin perkhat lada kawan ga jingala house nem arfra oh ngila smokeman namar ngini ga jingerman ngini ya ga jingshang kaba pha kaba ka voice of the people party kan pershang kendai lada kamwan pat pila ju perkhat lada kamwan ga jingala ne yo ngi sno shnyan em lele lada kamwan ru how arfra kamak sawan no how lai puar yo ni perkhat kumta kai ka bancha na shuang nge phi ka ni ka por ka bonta lada ka jingla kamwan balara phimi osno shuru ya ka suru jungi noelam joga voice of the people party komno ngin snow komga chat mentani shgan naman mo ka don the voice of the people party kadenam nei pai ba ni shgan ngim shgan bagi snow ya ka sur joga voice of the people party kai ka banja la ka ni ka sur joga voice of the people party ka kenja no jar yen hak perkhat ba ya ka ni ka dai namar ka ta dau ngonong epi ka jingla ka dei ban wan how arpopra ngila yoi ki jing shane aju pai ba nadu ka MP election ngila i ki jing shane aju pai ba ha ka MDC election bangi tep bo pai ba rai ko pa ka PVP ka de ban sta ka dei pi ban bishar ka ngi komno ni trei haba pia pen ko por ya mentate ngange kadang de ka por pengin pen skembe ngi jimot ke jiperkhat ban ni na kwaru ba kumbagi na pen pai ngi jimot jiperkhat ki pat ba ka jingmi ka jingi kamlong ka balene ka jingmi jo ka voice of the people party ka jing perta ka jonga na usnam arjar shipo ka kremle noi kala sei so manda namar gi wala banon ra ayu ka jingla ha jimot ke jiperkhat ki pat ba namar kiong ka Meghalaya ka ya pher na kiwe pat ki chla kari India ha kiwe ki chla kari India oh ki priu ki kren ka party kala pen kala ya kata kor kom perkhat ngiong pecha ka party ka badan ni nongrim bat shangi ki nongelam ki badan ya kata ka chingmu ka ba scam banwan ra ka jigla bat kila pni ada por ki ji Dr. Ricky Bandan show preng jungi manu boong bagi jin yu tol priu ba kali ko koi kala itu MDC kam nyungut manu bagi tho yaki hato ambe bagi jin ka party ba bagi shania ka party aba phi philong di pat ba ki ba start kini ki MDC ki jungi ru meta kin haban perkhat banle sarong banong banga job naladi te hat perkhat ba yo mon pai shu ha kitai kisnem ki banon gadai nam dai na nata ha buram mi ka party ham snu thu badai ka party badai upat ba obajit yangi lingba ka party kata kani ki bangi tongkam ba hang ta ken ka party kala ban pintu ni ki kam kat kum ka jingang not
jangi kinongelam kat kum ke jingtrang jong ke parti banyak baik pan pendep ya ke kular kabang ingila kular hau patba lingba ki jingalang ke babun kum kini tiang ni bapor ke pamanta ban pen scam susu ya ke jingot ke jiperkat ke jongi bangin bo thong bagata ke jing thumu ke jing pen kre ke jingi bangin kerkot ya ke sekretariat andang ila penbara ban pendam ke sarkar halor kini ki sipau tu ki ma ngemla apso haru apopra henrei ngin stang menta ban penkre ngin tur se sekretariat ngin tur nama lagi dong nama lagi la ngin pek kanoe pila ban kang ban lada bakala kan yalam secengai ba namar kata ngangit baga sarkar kan pendam halor kini ki mat ki badon nongrim kejingi kongka parti nakam taka bet kabiang jogi kon samla nam taka bet kabiang jong kibri kiba im haga timau ki siap kiba im ke kam doyong ki noi kai ki nongrat kibri kiba dan ki jaga kapot tongin yang lang koi bangin tur bangin rai ba maru ngandai wei ubangan lek bantur se sekretariat onda labu por ka parti ngaru ngandai wei uban tur lada baro ni sim garai isim ke jingkri manong epi ka jingjok kal ap lupa yang iwe tengene ka per kum ke jing simendang kum ke jing snok tilang tong ini pertalang ini wanlang chini sejan pat ban kham sawa